Wan bar sakhi ek opening ceremony jang ka FIFA World Cup 2022 ban pen I dak jan screen ha sning side sning ha green lawn farm and resort. Nak bentai ki jingtip pun shiki number nyo not prasan kendai ar pra kendai henriu bat pra nyo san ar kendai prasan san. Uba Jember son marak uba di utang shop uba larang ba abar uba don shisha kaman simban kentiu ki kamplim ban ki kamroi hapo kejela na tem riboy ha gani ke ganti ke bamanta un sapalai pajba hadu lightly ki music video ha keju kesngi kebalarwai ha ki lightly ki jaiketin bar ula pentip ru ba on palai pajba ya kini ki jingroi hala kapor jongki bat ka bakham kerpang jong gani ke jing palai pajba ya kini ki lightly ki jingroi kandai ha kesngi kha jong uni utang shop kabasan voice nam kerta. Ya kini ki music video ki batamai on perlampaj ba ha ka arpo tarik November arhajar arpoar kabari kesingi kha jong neu tang shop watla ka hap ha kesingi utrai kabakum ki khun kristan kam da internet banle ya kini ki kam henry kade kesingi ka bakarpang ka ba sisin jisnem kumta ula shimbet ya karai ba on perlampaj ba ha kesingi utrai ka jingrwai ka batamai jong neu tang shop ka balarwai ha ka krim kasi ya ka balai kerteng kensan ka ba neu tang shop ulai shim bantalang bat ka samla junika lingdo on perlaj ha ka por sau baje janmen nangta ke jingrwai ka baar ka balarwai ha ka khin hindi ya ka balai kerteng reh jare ka baulai shim bentalang bat ka jupiter radas on perlaj pai ba ha ka por hanyo baje janmen bat ka balai pan ka balarwai ha ka khin asamis ya ka baulai shim bentalang bat ka bor nali bhuyan on perlaj pai ba ha ka por shipho baje men tong ine pej khendiat ya ki trailer jong ki music video ki bathamai Tim đập ca chính kmen bật đá chính y bật kem phiwan bên sạch men si nghe là ai tilun bet si सनम मेरी सनम साथ के साथ हम चले हर कदम जुदा ना होंगे कभी जन्म जन्म रंगे si porile kure mutran bhori porile mon gana turile tumare poro pabole bhabu je tumar kotha ke junaki akashor tolote